The all-new Banalari Nexa showroom is now open at Maoyongrem near ISBT. Explore premium Nexa cars, book your favorite, and take a test drive. Nexa. Create, inspire. Together we achieve, together we can fly, reaching for the sky. ICFA University, Meghalaya. The next gen Tata Tiago. Dual tone interior, dual smartphone deck but wireless charger, blind view monitor, bakiway. Tek kum ki kaliram, hagador ke bejam, tak sao point riulak. Just wow. Urang bak dong jong Demsen Yong ubak Franklin Nongbri ula pentip bak dorbar dong jong Demsen Yong harengkat ke dorbar snong jong kalai mkra. Kila shim ya karai ban mudui shau Deputy Commissioner bat kumjuru shau Superintendent of Police jong East Khasi Hills District namar ke jingle klam akor palat ki trokit kendo gi bayat nagani ga dong namar ba gani ga dei ka balaja bun sien bagi penhap kendo bat penhap mau hasurok bat kani ga penwit ya ka yat ke yang gi paj ba. Ulai itu bakam mensuaru ke DC kalapan mi ya ke hukum. Ban mana ya ki trok ki bakit kendau nekit mau henrei ula ong bakata ke hukum kam shim la trei kam setia. Kani ke jing mudui jong ke Demsen Yong ke dei hadien ke jingja ke badang syuja dang shen ha ke bakawai ke trok. Kalapan hap dah ke khti ha pedang surok bat ki kali ki bayat bayeng kila sakut lut. Ngi na kaliang gasnong nga gumurang badong jong badong dan senyong ilepit perman halor ki jing penhap ya ki jing tei lingba ki trok dan ki kalirit ki bakit ya ki kendo ki siap bakum ta terter te wede bakani na kaliang gadong how menjum senam arhajar pesan nilalet ban nikendu ya EDC wadi USP ringkat bakador basnong lain krapulun tekabedi bakani ngelayo ya kani notification hakabala ai da EDC District Magistrate Rosita Mary Kurba in an official order cited growing concern over road accident caused by construction-related debris and runoff. Particularly, during periods of heavy rainfall, the administration emphasized that mud and stone spillage poses serious risks to both motorists and pedestrians, especially on slippery, rain-soaked roads. To curb the problem, all transporter and construction-related vehicles have been directed to strictly cover their loads with tarpaulin and ensure their wheels are thoroughly clean before exiting work site to prevent mud from being deposited on public roads. Take kani kahap apo ka section ka ba Arspa Arpulai jongka Bharatiya Naya Sanhita BNS. Tekani kadi ka notification ka bagyo na EDC Henry ngapet ba kani ka notification ka bapmi imat kamla ban implement kamla ban pentrikam. Today na kata daw ba kini ki construction company kani ki kali ki bakit yakum kini ki khendau kani kinu ki mar ki bami na ka jakatre jakakta ki khamla na kaliang ka district administration ki khamla matte lakam ya kani badai ha kasmi sajan kumba khat architect ye kawai katrok da kajing trei torti bat da kajing bakala jong nongnya hakutuk por kumbakat arsting hakmat kanigalanti banwan sya kani ko pisnong kalahap baro si dampar tinga try pilasaki lingba ki social media ti ni nakaliang kadorwardong nilaray banbu da ko complete sya EDC bat sya USP
Ti ngilapun kre ya kan komplain ringkat ban kador bas nong bulun. Ti kaba kei kaba ngakarpat na kaliang ka district administration kalong ba pinpej perman ya kini namar ba bun sin ngapej hakini gibenta gijongi kidunaha ka manpower lingba ka traffic police. Tiha bangai kren baki OC kidon gibalale kidon bedangwan jong kalaim kra traffic police kipen pau ya kata ka manpower gejongki kaduna sebab pelat lalor ba fitip ba kalaim kra kadai kasnong kababun kambha halor ka kam traffic tinga karpat ya ka district administration ada kala ban penbiang ya ka manpower kham tamme hagwai dei bat ka jingdheng kali jingdei bat ka accident bat kham tamme kum ka jingjam na ka sing sajan balada maki ki biang ya ka manpower ngilala ban treka meringkat bat ngi kasnong ha ka por ka babiang ha ka ba mon kanum kta ya kayeng lani kanum kta ya ka jingtrei jingta jongnur junu haba ki lej kiban na kani ka surok ba ka bahap hapo ka dong bujungi te nga ai kubleiru ya kala infra traffic bakalawan ban saki buat marmar hi kala yarap ban pelat ya ka jingthang gi kali wala kattu ka khndo ka bala hap hangni hapo ka dong bujungi ru deklala ban te lakam ya kum gani ka jingthang bat nga ai kublei sesien ya kiru rong ba ki bayarap ya ki longkumi ki bayarap ki samla ki bayarap ha ka tu kapur te kublei sibun nga karpat jur ya ka district administration ban pej khamtam ya kum kani ka benta ba la issue lingba ki notification ai ba kani ka law and order kebala ai kan trikam ban umdei ban shu ai tang ko order handai ka kam khlemle te masenja ki ladon ki longkumi ki samla ki bafun nga te nglawan on the spot nglawan ha ka tu ka bat nglayobat ya ka trok ru kubju te dena ta gadaw bang ai ka jing yaro ya ka laim traffic police ha ka ba kalala ban te lakam ya ki barang kti ha ka ni benta te ha ka por balaja ko mga ong pi khat arsting e ti ngilalet na kaliang kadorbar ko jongi katu kan ningot kilong kami kirang ba bat kisamla ngilalet ha ka office trikam ngam jer keteng office trikam jongu kiba dei kiba pen kiba mi ya kanika khando ko bala hap ha kanika dong jongi ti ngilalet man mi te marmar hi ringkat baki traffic police kilawan hadin steng ta kilawan ban pun khuj le kan bala mat pun khuj ya kani ka jaka ka hap hapo ka kutoj jong kanung mosong kadong kadiang ti kadon ka jingkieng ka badon halor kani ko bam khra kawan ka yat lingba kata ka jingkieng sa kani kadong bujogi te dei lingba kani ka jingkieng bakila ban trekam hapo ka jaka ka baki trekam maki yat lingba kani ka jingkieng kabayat pat lingba ter na kani ka surok ba ka hap put sam no kadong bujogi ka maki bro te man na kapor kani ka juja ka man kapor te dei na kata kadaw ba ngilai ba ka sarkar ni ka district administration ka le mala ya kani dei na kata kadaw ngin saya lumlang katu kani ki samla ki badai na ki isi mamba jong dorbar katu kani ki longkumi kirang ba ngiralet hapo ka office trekam jong ki badan kti ha kani te dei markum tahi kilapha da ki pick up ki jongki bat da ka JCB ki jongki ban te lakam mi kani kam bat pun khoj mardor ya kani ka khando ko bala hap phi ngong kum ni haba kadang thumai kadang mi shen nilai i ya ki effect ndai kat badang ya kisngi ka badang ya kitayo kat badang ya ki banai kumta terter
ngapai kimbut din syu ya kata ko order bumi naga disi ti kani kalong ki ke ba ngakarpat ya ki traffic ru ba kinumpet tang ya kiri-kiri ya rewat iki he kaan kadi bonlong kumju ya boro wadi kalirit ni kali he ne hola de kadi ka kamar jong ki bahe bahan ne kamar jong ki berit bariaru Andai kaan kade menlong sidur ya bro. Jika jengkutu nak kalian ke darbar dong dem senyong hi, ikerpat ya ke district administration ban kam penbiang ya kaman pawa. Kaman pawa kemud kam tam ke bayi dei bat ki traffic police. Kamar ngi sini ke ba ngai pi deja ke jeng accident deja ba ka hap ke e na po ki kali kumbolong man hakani. Ti Islam ban rikawan marblay teng ngi up ya kakti jong kaan tela daw brio jong kaan Islam da kisteng kenta sikenta ti kalong ga ngi kinong kitam snong banginte lakam ya ki benta lesi ki bakham lesi kum gajing ja accident lesi gladon gajing masaujur kum ta ter ti kum kita ki ibaro ngakarpat ya kan district administration ba kan perkat lang ya kan ikalai kra traffic police ba kan penbiang ya kan manpower ke biang hak ba ngapet mensya hak por ba ngadang bat ku usketri ngapet kidan hadu saupo tam henry menta nganda keli usi yang tai dan tang laipo tam ti ngam tip ya kata ka jingkhen jingthia joki ka nu ki don bat kam ka nungut kim don ti ngakarpat ken ba kalai krahi kedi kasnong kabubun kam ba halor kani ka kakam kebedi ba ka traffic ti ngakarpat ya ka district administration bakan penbiang khamtam ya ka manpower ha ka traffic police khnang ba la don kum gini ki jingja nginla bante lakam bat weng ya ki ba wit ba ya hapo ka surok ba ban suk ban san kinong lek nong wan but khamtam bun sin kini ki arshaka kani ki area jungi ka sulong bun ti sudah ti bun sin kaja ka accident man ka por ti kadi na kata daw bang karpat ya ka district administration bukan tangga tahi bukan penbiang ya ki man power ha ka traffic police kanang ba magi na kalyang kasunong ru nginla bentri kam kuloi bat benweng mardor ya ki bawit ha ka surok ba Pidan dukan marbam ndai compare la ka barid ka pidi harut surok ni ka bahe kum ki restaurant bat ki wei ni pishat roti shat cake bat ki wei na ka benta ka koi ka khya jongi pat ba nong bam nong di pat ba pinyo ka jingshania naki pidan kam bandon de ka license ka papaka ka bala ithu da ka an kata ka Food Safety and Standards Act arjar henril link ba ka section lai phoi iwei kam de ka ba pinyo ka license pila ban apply ko online link ba ko website foscas.fssai.gov.in da ka pihap pan upload ru tegi kot kisla badan kam kat kum ka judging kam jong pi pila ru banyak kendo yaki designated officers lani food safety officers ke badan hak office terekam jong u lani ke district medical and health officer habaro ke district ke badan hamigalaya latno tang ha is khasihers pila banlet bet chak office terekam jongki ka commissionerate of food safety ke badan halowa lachumya nakabenta ka kot kakya kinong bam nong di lawan ra shapi daga commissionerate of food safety government of Meghalaya bat balakershan daga food safety and standards authority of India iperti yang tak ke Ivan kuwi ko param kwa akhanai phi Ivanไปคอนแบมกว่าแลสก็มั้งคันตอมฉันแน่พะดามนี่หามเป็นโปดyang di lak pa bon sen ki brum juk kli pha ki yang tang ki khmat phom chna yi ya phayo dai còn Ivan ông rồi cái bên husu ga gram mo to bon ga gram tem etiar di ki có con đây nè ya khi biểu ngài nên mà em khi mà vào đi tâm anh em già hết em sẽ là ngâm sang kẹo vào cậu
Pemi ni pedi yang pi ke kuat ulai ni training ke boleh benai ni mata bau cina bau sain suruh. Ngaku air amalai. Tang hikai ni suruh ya gini perlok dewa. Hikai gua nongkong daga sempol desain gua ar dah hikai desain mana je dia kan ya sempol desain. Gini ke cek tu ram sokar mah. Kamu dah terang leduk mesin dia sikit dah kamu kuat.